Shongkonor ba don burom. Nga kwah ban pynshai ba ïadei bad kane ka operation da kaba kham bniah. Ha ka sngi jong ka jingsdang, 22 tarik u May 2025. Ha kawei ka liang, ha ka 22 tarik u May 2025, ha kato ka miet nga la khot ïa ka jingïalang kaba kyrkieh hapoh Jammu and Kashmir. Ine i la buh ïa ka jingkylli, hana khlem don ba poi, poi tang u Rahul Gandhi marwei. Ngam tip da kum kino ki khmat phi ju pyndonkam ban peit. Ha ka por 1 baje ka la shah thombor bad na ka liang jong nga hapoh san shiteng nga la dep hiar lypa hapoh Srinagar. Shongkonor ba don burom. Hei, sngap seh, sngap seh, ngan ïathuh ïa phi paralok, sngap seh, nga khlem kynthoh ïa phi. Sngap, ïaishah. Ym long re ba phin ïaleh kumne. Phi hap ïaishah, hap ïaisngap ïa kane. Shongkonor ba don burom. Shongkonor ba don burom. Shongkonor ba don burom. Ha ka 30 tarik jong u bnai April ngi la ïashong ïa ka jingïalang lem bad ki sipai ïadari, CRPF, ki pulit jong ka Jammu and Kashmir, lem bad baroh ki sipai nongïadari, ngi la ïa pynbeit ba uwei ruh ki lehnoh ki nongpynïap briew kim dei ban la lait. Khamtam ki nong Pakistani kito kiba la don kti lang ban leh ïa kum kato ka kam ha katei ka jaka. Ha ka 22 tarik u May, ha ka 22 tarik u May, hajan jong kawei ka IB ha ka Human Intelai bad ha kawei ka shnong Dachi, ha kawei ka jaka, ngi la ïoh ïa ka khubor ba kine ki lehnoh ki la ïa rieh tngen hangta. Bad na ka liang jong ki IB bad ki pulit ki la ïa buh ïa kata ka ultra signal capture kaba la shna da ki agency jong ngi. Bad kane ka la pyndonkam naduh 22 haduh bnai August. Ki la ïai pyrshang shi pyrshang. Ki sipai ha ka suiñ bneng kaba khriat tasam, ha ki lum kiba jrong, ki la leit kiew la leit ïaid. Ha kane ki la ïa ïaid ruh na ka liang jong ki bor sipai, ki la ïa ïaid ruh na ka liang jong ki IB officers, ki la ïa ïaid ruh na ka liang jong ki CRPF ban lap dien ïa kata ka signal. Shongkonor ba don burom, ha ka 22 tarik jong u July ngi la lah ban ïoh ïa ka jingjop. Lyngba ka sensor ngi la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna ba la don ki lehnoh kiba la shong rieh tngen. Hadien jong kata baroh ki saw para, kumba phi la tip, ki sipai jong kane ka ri, baroh ki saw para lem bad ki pulit jong ka Jammu and Kashmir, ki CRPF, kine baroh ki la ïa leit kiar kut ïa ki lehnoh. Shongkonor ba don burom, ki sipai, ki CRPF lem bad ki pulit jong ka Jammu and Kashmir ki la ïa shong ruh ïa ka jingïalang bad ki la ïa phah ruh ïa san ngut ki human acid. Shongkonor ba don burom, kum lashai kito kiba la don kti ban shim ban pynïap ïa ka mynsiem kaba lui lui jong ki briew jong ngi, na ka liang jong ki sipai jong kane ka ri ba ïeit eh jong ngi, ïa kito ki lai ngut ha kata ka jaka kiba la lap, ki la pynpoi ha ka lynti jong ka jingïap. Shongkonor ba don burom, kito kiba la shah pynïap baroh lai ngut, nga tip nga don ka kyrteng. Uwei dei u Faisal Jat, Afghan, bad uwei dei u Zivra. Shongkonor ba don burom, kato te tang ka jingpyrkhat jong ngi ba ki la don kti ban leh kum ïa kato ka kam. Hynrei na ka liang jong nga, hadien nga la phah leh ïa ka NIA, ïa kito ki lehnoh kiba la ïoh, ngi la phah bat shuwa bad ngi la khot ïa ki briew kiba la don hangto, ïa ki saw ngut. Bad kita ki saw ngut ki la pynithuh dei kine hi ki lai ngut kiba la don kti ban leh ïa kum kato ka kam.